Katba ke jingpen sngo pai ba ne ke public hearing hanong hali bala penlong da ke Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kadang ya chakman lala ban sakhi ya ke jingdon chong ke jingesho ya dat halenti ke ban poi syakatai ke jialang hapdeng ki bakam ya le kum ki traisnong bat ki basakno ki bade na ki wei pat kisnong lala bani iru bakala don ke jingyat hapdeng ki te ki ar kenhun bat bandon ru ki bala penon kam da ki dieng ban tiet ban bom paramaki Henry kham ka tu ka ni po na ka jingdon ki bor pulet na lor ki magistrate lala ban penje jaino iki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.